Ida nang syakri play nang imtip syukum no balle kawai kabawan khmat kedai ke committee ngam kren banyak ki committee kijing perkhat kam kidan henrai hato kani ke kam jo play kabangi syakri kat ni hato kedai kabangi peniat mangi ne manu ba peniat ya ka wan ra ai brio start ban wan ra ye ki lenti ber ki nong rim brio ki batang tang ki wanda ka rukom daga idea ba kerja pertai bat ka runga po bat na ka wanda ka taga idea ngi prisang ban penmi ye ki an brio bat na ki mi ki an brio kaya da kapelong bet ye ka tu jing shakri henrai ka jing donjo play ka kinria namar u play kwa ye ka kam ko jango bangin peniat mangi u play kwa ban ayo men sim khot aga jing sek bala na ka jing shakri play jo pinga pai haga jaka ka ba phim te kumno balle wat le perkhatan daga kle jo pi ngakwa ba pin nang ban rung siga jing duai bat ban wat yo men sim khot jo play